Ka TMC Pynursla Block ha ka 12 tarik u Nailar ka la ïoh ban pynlong ïa ka football tournament jong ki shynrang na ka bynta ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka Pynursla constituency. Ha katei ka sngi sdang ïa katei ka tournament, na ka liang jong ka TMC Pynursla Block ka la ïoh ruh ban sam ïa ki jersey shiset sha man la ki nongshim bynta ha kane ka lympung kiba wan ban ïalehkai. Ki nongshim bynta ki la don kumba 32 tylli ki kynhun. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh u President jong ka TMC Pynursla Block, Bah Jiten Khongwing, Bah Dominic Wankhar kum u Secretary jong ka TMC Student Union jong ka East Khasi Hills District. Bad kynthup ruh u Bah Jubarsin Khongkrom, Bah Shining Khongthaw, Bah Divanson, Bah Chesterfield, bad Arlang, bad kumjuh ruh u kyrtong na ka TMC na ka Pynursla constituency, u ban ïakhun ha kane ka samoi election 2023, uta u dei u Bah Edimon Khongngai. Khamtam eh kine ki team kiba ïa ha kane ka sngi na ka bynta ba ngi shim bynta ha kane ka jinglehkai football kaba la pynïaid da ka Meghalaya Trinamool Congress hapoh ka Pynursla Block jong kane ka committee jong ka Trinamool, hapoh ka jingpynïaid lang ma i baroh khoit kiba trei hapoh kane ka Trinamool Congress Block Pynursla Committee. Te ai khublei nga nyngkong eh na ngi Babu Jiten ba dei President jong ka Block, Bah Dominic Wankhar ba dei Joint Secretary, bad nangta ngi Kong Wan bad kiwei kiwei ki nongtrei jong ka party, khamtam eh na ki youth kiba la lah ban pynlong ban pynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka program, khamtam eh ban pynbit pynbiang ha kane ka sngi. Te na ka liang jong nga kum uwei na ki rangbah lane u samla rangbah ha kane ka dong ka thaiñ, kyrmit ïa ka tynwar ma, ha kane ka dong ka thaiñ, te ka jingkwah i ban pynlong ïa kane ka tournament hapoh kane ka area, hapoh kane ka constituency Pynursla, ka dei kum shi bynta ban pynkhlaiñ i na kane ka party hapoh ka Pynursla constituency, namar ba ka jingangnud i haba ïadei bad kiwei kiwei ki sport ba ïoh ji ba dei tang ka football kaba kham lah i ban ïa ïoh na ki samla kiban lah ban mih shakhmat lyngba kane ka rynsan. I la ma phi kane ka jinglehkai dei tang ka jinglehkai, lehse ong phi dei tang ka fete, hynrei na pdeng jong kane ka jinglehkai lah i ruh ban sei ïa ki samla kiba em ka sap ka phong haba ïadei bad kane ka kam kynjat bol. Te kumba la ïatip i ba kane ka dei ka sngi sdang, te yn sa kut ïa ka sngi ka final ha ka 19 tarik. Te kyrmen nga ba yn ïalehkai hiam phi ban ïa jop phi ban poi final, namar ba na ka liang jong ka Pynursla Congress, ta Trinamool Congress, yn pynkhreh ïa ka cash na ki nongjop 30,000, kiba rem 15, bad ka trophy yn sa ai ha kane ka sngi final. Te kyrmen ngi ïalehkai hiam phi, te na ka liang jong i, na ka liang jong i jong ka TMC Pynursla Block ruh la dep ai sha phi ki jersey sha baroh ki club ban shim phi na kane ka jersey kum ka jersey kaba u i na ka liang ai sngewbha i na phi ki sport club, ki team kiba em hapoh ka dong ka thaiñ Pynursla baroh kawei, khnang ba yn em i ka jingïatreilang kum ka contribution na ka bynta ki club, kum ka contribution na bynta ki team kiba ïa sha kane ka jinglehkai. Ngi dei ba u i sha pynïaid thylli na phi la pynbiang i ka jersey, ki patlun, ki bol, baroh khoit la pynbiang i. Te kyrmen nga ba kane ka dei ka jingïatreilang phi bad kane ka party, ba lehse ka shong ha phi pat ban jied phi ïa uno u briew na kane ka constituency, hynrei kane ka dei tang ka tournament na ka bynta ma i ka party ba kwah in pynlong, khnang ban lah i ban pynji la ka jong ka sap kum ki samla ha kane ka dong ka thaiñ ma i. Te nu em shuh nga shibun ki kyntien, te ka kyrteng ma nga dei Bah Edmond Khongngai kumba la ma phi, u ban ïakhun ha kane ka election 2023 na kane ka Pynursla constituency, te ïa i shakhmat ban pynkhlaiñ na ka party da kaba u i sdang na kane ka tournament. Kane ka dei ka jingpynkhlaiñ na ka party. Te em kam i ban pynji lang bad ka kam, ngi dei tang ka ktien, namar ba bun ki party kiba shu ïa pynji tang ka ktien, shu ïa kren tang ka khana ha dukan sha ha surok, hynrei ka TMC hapoh Pynursla yn pynbun, yn pynji da ka kam, bad yn trei da ka kam nangne shakhmat. Te kitbok kitrwiang na phi baroh khoit ki player, baroh khoit ki team, ba phin ïa trei shitom, ba phin ïa poi sha ka thong, bad kane ka jinglehkai ngi dei yn em kano kano ka jingïakynad, ngi dei yn em kano kano ka jingïadom, ki jingïarah kti ka rah kjat, hynrei jinglehkai da kaba phin ïalehkai da ka jingïaieit, ka jingïahujan, ka jingïahumari, para shnong para thaw, para war, ngi dei yn em kano kano kata ka jingïabeh dom beh shin, beh sha jngai, shaba ngi lah i ban pdiang na kane ka jingïapynji ki dak sniew ki dak mong, hynrei kyrmen ba ka jinglehkai ka long shi paralok, shi para thaiñ, shi para war, yn em ka jingïatylli, yn em ka jingïateh jingthaw. Te tang kata hi kitbok kitrwiang na phi, U Blei un kyrkhu lang na ngi baroh, ïalehkai hiam ma. Ka jingïakhun kaba nyngkong duh hapdeng ka RBW Focus 9, ka Umkor ka la jop da ka 2 kol la 1 kol ïa ka Evergreen. Lyngba ka jingïoh thep kol jong i Rishan Soklet bad Golden Kharkaliang. Bad u Wanphai Khongsdam u la ïoh tang shi kol ban thep. Kata ka dei na ka kynhun jong ka Evergreen. Ka Elite Sky Nongshken ka la jop ïa ka phyrnai da ka 5 kol la 4 kol lyngba ka tie breaker. Katba ka Wahlynkhad ka la jop da ka 3 kol la 1 kol ïa ka Ïaipyrshang bad la thep ruh ïa ka kol da u Ronaldo Khongshun, Medon Buhphang, Adel Khongshun bad 1 kol da u Ray Nongrum na ka Ïaipyrshang. Ka Nongtong Urkep ka la jop da ka 3 kol la 1 kol ïa ka Ban Nangkyntiew ba la ïoh thep da u Passport Khonglikong lyngba ka hat-trick. Bad na ka Ban Nangkyntiew la ïoh thep da u Tilang Khongwar. Ka Under 17 Nongkwai ka la jop da ka 3 kol la 2 kol ïa ka Kyntien Sair lyngba ka jingïoh thep da u Korean Suting 2 kol bad Lionel Tensong bad u Lambor Khongsdam bad u Sei Khongthohrem. Ka Mawriang Sengbhalang ka la jop da ka 4 kol la 2 kol ïa ka Bright Boys Umkor lyngba ka tie breaker. Ïa kane ka jingïalehkai la pynlong ha ka lympung C&RD Block Pynursla Urksow Wahpathaw. Ai mynsiem u Bah Jiten Khongwing da kaba ong ba baroh u briew u don ïa la ka jong ka sap, hynrei hangno ngin pyni ïa la ka jong ka sap haba ym shym la plie ka lad. Lehse na bynta jong nga em nga kata. Kum ka ktien ai mynsiem, ïa dei ki briew kiba em sap, em lut ïa ka sap, tang ba lada em lad te hangno hi ïa ïoh em pynjisap. Mo. Te khublei shibun, kitbok kitrwiang na phi, bad ngi ïa em lang ïa barabor ha kano kano la ka lad ka lynti kaba dei na bynta ba ngi ïa kyrshan lang, ai mynsiem lang ïa ki boi samla. Khublei.